Kani kedai ko All India Radio Shillong ko khubor ban pulido Richmond Kharlukhi kimat bakong san jong ko khubor mentaga step. Ka sarkar pedang kan sepenlong jingelang biang bat kinong rep benekren ye kijing baki ya kendo. Ha Meghalaya kandai punyongut kibreu kelio thamai ke jingpang COVID-19 henen kesngi. Bat ha Manipur ke sarkar jela kala penlong ye kijing let penprai ki jaka bathung yo popi. Ka khubor ka babnia. Ka wat ke bahan rio jong ke jing ekran ha pedang ke sarkar pedang bat kinong nikmat jong ke seng kinong rep kan long ha ka kandai tarik menta ubnai. Ka sarkar pedang henen kesngi kala penlong ye ke jing ekran ka basan bat kinong rep ban ekran ni ki jing jongki bala penlong ye ke jing lang ha Vigyan Bhawan ha New Delhi. Habakran higilat pathai kubor hadian balawai ke jingelang Menteri Ketenat Karep Karyang ke Sarkar Pedang Narendra Singh Tomar uletho balakula reginong rap bakurukom trekam balatip kom ka minimum support price kan beteng bat omdan jing ma yaka ulong ba omdan jing artatian halor kani shosho ulong ba ka Agricultural Produce Market Committee Act kadan jinge dai bagi jela bat kan kata yaki mandi haki jela Ulong ru bag sarkar Narendra Modi ka khmi ka baha kamiat kinong rap bat kan ne khmi hakipor banwan. Ha Meghalaya khandai punyongut kibreu kelio thamai ke jingpang COVID-19 nen kesngi. Bat dakine ka jingdon kibreu ke bedang don unu kenyang jingpang hadu menta kalong henreu spa san pusau ngut. Hinyo pulai ngut pat kibreu kila koit nen kesngi. Ka jingdon kibala klat ha Meghalaya kat hadu menta kalong shispa kat prangut. Na pedang kini ki khandai punyongut ki bedang yok thamai hinin kesngi prapu arngut ki dei na ke district East Khasi Hills khandai ngut na West Garo Hills san ngut na West Jantia Hills bat iwei na Riboy ha Sikkim sau punyongut ki breu ke liok thamai ke jingpang COVID-19 hinin kesngi bat lai ngut ki breu ki bedang yunu kenyang jingpang ki la klat no bat dakine ke jingdon ki baklat baro kalong shispa khat arngut ki breu ki bedang don yunu kenyang jingpang hadu mentah ha Sikkim ki don lai spa san pu prangut Ha Assam shispa hanrup kundai ngut ki breu kelio thamai ya gene ke jingpang hnen kesngi bat ke jingdon ki bala klat na kene ke jingpang kalong khandai spa prap kundai ngut ki breu ke badang don unu knyang jingpang hadu mentah ha jela Assam ki don lai hajar san spa sapulai ngut ha Arunachal Pradesh khat prangut ki breu kelio thamai gene ke jingpang hnen kesngi bat iwe breu ibadan unu knyang jingpang ila klat no bat ke jingdon ki bala klat baro kalong san pusan ngut Kibreu ke badang don unu kenyang jingpang hadu mentah ha Arunachal Pradesh kidan hinyau spa san puwe ngut. Ha Mizoram arpsan ngut kibreu ke liok thamai kene ke jingpang nen kesngi bat ke badang don unu kenyang jingpang hadu mentah kidan arspa kan hinyau ngut. Kibala klat baro kad hadu mentah kidan henreu ngut. Katenat kakot kakya ke sarkar pedang keletho ba ka jingdon kibreu ke bakot na ke jingpang COVID-19 hagari India kalong khandai pusau point arpra na ka shispa. Haki ar pusau kentatam balalet saupu ar hajar sanspa lai pulai ngut kibreu kilakot hakari. Kibreu ke badang don unu kenyang jingpang hadu mentah hakari India kidon saulak kendai hajar henreu spa prap kundai ngut. Henen kesni sanspa kat ar ngut kibreu ke badan unu kenyang jingpang kilaklat. Ka jingdon ke baklat dari India kaduna bah bat mentah kalong tang iwei point sausan na kashispa. Ka Zydus Cadila Pharmaceuticals na Ahmedabad kalapan bena bakalayo jing menjur no Drugs Controller General of India ban sedang ya kawat balai ban persang a ya kadawai tika na kabenta ka jingpang COVID-19 ban kemi la katrikam neem bad ya kini ketika latip kerteng kum ka Peggy Hep ya kini ka jing persang onle haki arspa san pongut ki breu ki badan yuk nyang jingpang COVID-19 haki arpusan teligi center hakari menta ubnai Ha ubnai belalet ke Zydus Cadila Pharmaceuticals kala pendap ke jing persang baar badi jing kemi la katrikam neem dang pensyong dor. Kani ko kubor kawan Chapi nak All India Radio Shillong. Laitli ke jing blien bangi barong ide ban bot perkhing banyada bat ban lait na ke jing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut penjingai iwei na iwei pan. Habai don lang haju, sait bahaya kikti bat beta bahaya ka kemat bat le kita bunsin. Tung ini trelang, bani le persya ya ke jingpang COVID-19. Naga Shillong Station jong All India Radio ngine beteng biang ya ke kubor. Ha Manipur ka sarkar jela bayalam da ke BJP kala penlong ya ki jinglet penpra ya ki jaka bathong yu popi hagi babon ki district jong ke jela kom chibenta na ke jing trekam balatep kom ka war against drugs.
Upopi udah uwe ni kita long baju shna yo drugs bat layo jingtip ba kidan bon ki jaka balathung yo upopi hagi babon ki district ke jela bat hagi babon ki jaka hapo ki klau. Ka sarkar bayalam dau en biran sing kalabo yashis pangut ki pulet haman la ke district na ke benta balit pen prai kini ki jaka balathung yo upopi. Ka sarkar Manipur kala ai ya kejing terwana ke benta ke projek basyongdor 0.0 klor tengka syakatna tribal affairs ka sarkar Pedang na ke benta ban bono dagi jaga bantung yau lemon grass na ke benta ki brio ke basyakta ke bajutung yau popi beroshkata ka tenat berikmi jong ke sarkar Manipur kala itu ya ke jaga basispa laipo hektar ha ki babon ki distrik jong ke jela na ke benta bantung no yau lemon grass. Bad eka projek ban pet la kejing persyang ke bantung yu lemon grass ka trekam na em la sedang ha ka jinglot bahan rupau lak tengka bad ya kani on sesedang no shen ha ki artli ki distrik ka sarkar jela kala penlong jingelang bar ki babuon ki nong elam shnong bad ki we ki nong elam pat ba ban penslureki ba ki ne le ban pendo no ya kejing thong yau popi ha ka jela Hadian ka jing penlong ya ka Eastern Himalayan Naturenomics Forum arhajar arpau ke basausni ka balawan ra lang hajo ya ki babun kinong yalam na ka prathai bad bon ki riu shampang baniakran halor ka mat Pedang ecology is economy ka bala penlong leng ba ke internet ka Balipara Foundation na Guwahati ka penlong ya ka jing ai khusnam Balipara Foundation Awards ha Guwahati kani ka jing ai khusnam Balipara Foundation Awards mentaka snem laai Shaki Artli ki Shaki wei brio baca ko ke seng bat kini ki balayo ekene ko kusnam ki kenthop ye kong Trinity Sayo na Meghalaya bat ka Association for Environmental Preservation na Mizoram ikong Trinity Sayo ila sedang ya keseng ngerap ladi ha kesnam arhajar lai rengkat bat arpusan ngut ki wei pat kinong rep ki bari ki kenthai bat menta kane keseng ngerap ladi kala nang yar bat kidan pras pa ngut kinong rep ki bari ki kenthai ha Meghalaya ki barep ocean rai la kadong klem da penan kam dawai ka Association for Environmental Preservation na Mizoram pat ka trei ha ka ban pensoto pat ba ha ka bai dai bat ka jing penne ya ki marat klau bat ki wei ki jing thau ba em ka kenhon ki try kali bat nongnya kali balatip ko Meghalaya Truck Owners and Drivers Association hanin kasni kala persyajur ya ka jing syam khajana ki kali hapren ka jing bamyo ya ka kamai nagadaw ka jing perking na ka jing pang COVID-19 ha ka jing alang bala penlong ha maulai mauyong shilong kasni kani ka seng kalong baka kamai ka ji jongki kala hiar hadu kata-kata nagadaw ka jing pang COVID-19 ban nakaliang jong ka sarkar kani ka seng kalong baka dai ban map no ya ka khajna jongki kalau ong ru bak sarkar kare ban weng no ya ka jing penbet ban yat kat kum ki ot but even number kanang bakanom kata ya ka kamai jongki ka sarkar Meghalaya hadu menta kalalum sauspa sausan klor tengka hapo ka Meghalaya Environment Restoration and Protection Fund ha ka bana kani ya shispa klor tengka la pha ka Central Pollution Control Board ban pen bha bat penjerngam biang ya ka Mariang balasya penjular ha ka jingti doyong ha ka jela ki he sarkar ki tho ba ka National Green Tribunal na ka benta ban penan kam me ka pisa kala thau ya ki committee balat luot ki ba pen khre ikirukom trekam ka sarkar jela kala play ya ka account habang ha ka kerteng jong ka Meghalaya Environment Restoration and Protection Fund bat ya shipau na ka shispa jong ka doryo jong udoyong haman ka shi metric ton lalum na ka jing penyat udoyong baladepti katkum ka hukum balasya da ka yeng syari bahe do jong kari Menteri Rangba Kejala Manipur UN Biren Singh nen kesngi ula IT ki kali Shaki Henry Tali ki Autonomous District Council ha kejingalang kebelalong ha ke Secretariat Menteri Rangba Barolang ya khat pratali ki kali la IT bat kini ki Autonomous District Council kebelayo opriang ya kini ki kali ki kentop ya ke Chandal Churachandpur Kangpokpi Senapati Tamenglong bat ka Ukhrul Autonomous District Council Bat kat tu ka khubor kalakot akan nega step ka balawan chapi nak All India Radio Shillong. Ngipin kan mau pi kinong ngap ba ka por prabaje ngine so ba ka Delhi station na gabanta ka khubor ha ka tin hindi ka banbot ka khubor ha ka tin pareng ha ka por prashteng. Ngipin kan mau ba ka por khandai baje na ka nega station pinio ka khubor na ka thanj telam mingi ha ka tin pareng. Ka por menta kaladap praduna san minute.